Ai khublei ïa phi sa shisien ha ka kyrteng kaba im ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Ba la ïap, ba la mihpat, bad uba la shim bneng ban pynkhreh ka jaka ïa nga bad ïa phi. Shet un sa wan ïa ka ban shaw noh ïa nga bad ïa phi. Haba ngi long kiba la pynkhreh, U Blei un kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh. Ha kane ka por khubor kaba lyngkot ka long na ka kitab Jingpynpaw lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 12 haduh 17. San tylli ki dkhot shaphang ka balang ha Pergamos. Kawei na ki hynñiew tylli ki balang kaba U Blei u pynpaw ha u Ïoannis ka dei la long ha Patmos, ka dei ka balang ha Pergamos. Ka Pergamos ka dei ka nongbah, kawei na ki nongbah. Bad kane ka nongbah ka dei ka nongbah kaba mane blei thaw. Ka balang kaba don hangne, U Jisu u ong kumne ha uto u angel jong ka balang ha Pergamos: To thoh ïa kine kiei kiei baroh ba la ong da uta uba don ka waitlam arliang syrti kaba nep. Nga ithuh hangno pha shong. Ïa kiwei kiwei balang U Jisu u ong nga ithuh kaei kaba pha leh. Hynrei hangne pat u ong nga ithuh hangno pha shong, hangno pha don. Bad pha shong ha kata ka jaka ha kaba don ka khet u Soitan. Namar kata ngi sngewthuh hangne ba ka balang ha Pergamos ka dei ka jaka kaba eh tam, kaba jwat tam, kaba shitom tam. Namar ka dei ha ka center jong ka khet u Soitan. Balei ba la khot ïa kane ka nongbah Pergamos lane Pergamum ba ka dei ka nongbah kaba shong hapdeng jong ka khet u Soitan? Namar ka dei ka phang pdeng jong kata ka jingmane blei thaw. Ki briew ki ma wan ban mane ïa u blei thaw. Um dei tang uwei, na kiba bun ki blei thaw. Bad kita ki kyrteng kita ki blei kum u Zeus, kum u Asclepius, bad kiwei kiwei ki blei ki don ha kane ka jaka. Bad ki briew ki wan ban mane blei thaw hangta. Kawei ruh ka dei ka phang pdeng jong kata ka temple. Kaba don kane ka temple ïa kaba la shna khnang ïa ka ban mane tang ïa u patsha. Uto u patsha Augustus Caesar. Ym shah ban mane ïano ïano ruh, hynrei tang ïa u Caesar. Te kata ka dei kawei ka jingmane ha kane ka temple. Bad ki leh ïa kaba kñia kaba khriam. Bad nangta ruh sa kawei pat ka dei ruh ka nongbah kaba pawnam bha ha kaba ki briew ki wan ïa ka ban shong hangne, ïa ka ban leh ïa ki jingkñia, ïa ka ban ai sha ki blei kiba bun rukom. Namar kata ka dei ruh ka phang pdeng ïa kaba u Soitan u shong hangne, ïa ka ban pynlong ïa ki briew ba kin pynshitom ruh ïa ki Khristan kiba don ha kane ka balang ha Pergamos. Namar kata la khot ïa kane ka jaka ka nongbah kum ka nongbah jong ka jaka kaba don ka khet ka jong u Soitan. Namar kata U Jisu u ong nga tip hangno pha don, nga ithuh hangno pha shong. Pha shong keiñ ha ka jaka wat ha kaba don ka khet u Soitan. Hynrei U Jisu u ai kine ki kular ba sngewthiang, ba sngewtynnat bha ha kane ka balang. Kaba long haba nga bad phi ngi pule ka ktien U Blei, ngi shahshkor ka ktien U Blei, U Blei u kren ïa nga bad ïa phi ruh. Wat haba pha don ha kata ka jaka ha kaba shong, ba pha shong ha ka khet kaba don ka khet u Soitan, hynrei pha long kaba ïaineh. Pha long kaba shah shitom lem na ka bynta ka kyrteng ka jong nga. Pham shym la len noh ïa ka kyrteng ka jong nga. Pham shym la kyntait noh ïa ka kyrteng ka jong nga. Pha la ri ïa la ka jong ka jingngeit. Haba pha don hapdeng jong kata, ha ka jaka ha kaba shong u Soitan ha ka khet ka jong u. Bad wat ha kita ki sngi ha kaba la pynïap noh ïa u Antipas, uta u shakri uba la phla babha, u nongphla uba ïaineh jong nga, ong U Trai Jisu. Une u Antipas u la shah pynïap noh ha Pergamum lane ha Pergamos, ha ki snem 54, hapdeng 54 lane haduh 68. Kita ki snem shuwa hadien ba U Khrist u la wan sha kane ka pyrthei. Haduh u la leit noh, u la leit noh sha bneng. Bad la pynïap ïa une u Antipas, uta uba ngeit jong U Trai ha Pergamos, da uta u patsha Nero ha kata ka por. Bad ka jingpynïap kaba sngewtriem bha, la ngeit ba la pynïap ïa u da kaba thang im ha ka ding. Bad la ngeit ruh ba, lane la ngeit ruh ba la pynïap ïa u da kaba shu bret ha kata ka reng rnong. Ta ka reng rnong mo, ka reng, kynja reng ha ka dur jong ka reng masi, lane ka reng, lehse muid, kaba lah ban long ba shna da ka rnong. Bad kaba thang da ka ding, ba la don da ka ding, ba la bret ïa u ha kata ka reng. La kumba sahnarphna ïa u, lane kumba shu bret ha ki kynja sum, ba don ka ding ha kata ka reng. Kaba long kaba sngewshyrkhei bha. Hynrei U Jisu u ong wat hapdeng kita, kita kiba ngeit kiba don ha Pergamum ki ïaineh bad kim shym la len ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba U Trai. Haba nga bad phi ruh ngi im ha kane ka pateng bynriew, ngi lah ban don ha ki jingshah pynshitom kiba bun rukom. La ka ban long da ka ktien, la ka ban long da ka jingshah kren beiñ, ban shah kynnoh beiñ, lane kano kano ka jingshah pynshitom ha kaba kynja mynsiem, wat la kam dei ha ka doh. Hynñiewma la ka ban long ha ka doh ruh kam pher. Hynrei U Jisu hi u ong, u recommend ïa kane ka balang ha Pergamos ba pha ïaineh wat hapdeng kata ka jingshah pynshitom, wat hapdeng ka jingshah pynïap noh jong u Antipas, hynrei kiwei pat kiba ngeit kiba don hangne ki ïaineh ban shakri ïa U Trai. U Jisu u ong, hynrei nga don khyndiat katto katne kiba long pyrshah ïa pha. Bad kata ka long ba don katto katne khyndiat ngut na pdeng kiba ngeit kiba don ha Pergamos kiba bat ïa kata ka jinghikai u Balaam. Khyndiat kiba bat ïa ka jinghikai u Balaam. U ong nga isih ïa kata ka jinghikai u Balaam. Nga isih ïa kita kiba bat ïa ka jinghikai u Balaam. U Balaam u dei u briew jingshisha, U Blei u la jied ïa u ban long u nongïathuhlypa. U dei u nongïathuhlypa jong U Blei. Hynrei hadien pat u kylla long noh u nongleh pyrtong. Sngap, u nongïathuhlypa u kylla long u nongleh pyrtong. Bad u ïalam ïa ki khun Israel ïa ka ban kñia ban khriam sha ki blei thaw. U pynlong ka jingjynthut kaba khraw ïa ki khun Israel da kaba u buh lyngba u Balak, uto u syiem ha kato ka por, ïa ka ban khang lynti ruh ïa ki khun Israel ha ka por ka jong u Moses ban leit sha ka ri Kanaan. Une u Balaam u long u briew uba ngeit Blei ha kawei ka liang, ha ka bynta kaba ar pat u ngeit ksuid. Bad namar kata u long ar ar, shiliang ka kjat ka mon sha U Blei, shiliang ka kjat ka diang sha ki ksuid. Bad namar kata u Jisu u isih ïa ka jinghikai jong u. U pynlong ruh ïa ki khun Israel ban ngeit ha kata kaba klim sih, da kaba kñia ïa kita ki jingkñia ki blei thaw. Bad u hukum ruh ïa ki briew ban bam ïa ki jingbam ba la kñia ki blei thaw. U Blei u isih bha ban bam ïa ki jingbam ba la kñia ki blei thaw ha ka por jong ki jaitbynriew jong ki Jiw haduh kine ki sngi. Hooid, hynñiewma kane ka ri India ngi lah ban bam ïa ki jingbam, ngim tip. Ki don ki jingbam u khaw, mo, ngi bam na ka ri India ba wan na kiwei kiwei ki jylla ba mane blei thaw. Ngi bam ïa ki shini, ngi bam ïa ki slasha, ngi bam ïa ka, ngi lehse ngi dih ïa ka dud, lehse ngi bam ïa ki jingbam, mo, u jhur, u jhep, ka dohkha, bad kiwei kiwei ki jingbam kiba wan kylleng sawdong na ka ri India. Ki don kiba la kñia ki blei thaw. Hynñiewma namar haba ngim tip, ngi hap ban duwai ba ka snam u Jisu ka ïada bad ka tap noh ïa kine ki jingbam. Ta ka daw ka khot ïa nga bad ïa phi ba ngin duwai ban pynkhuid wat ïa ki jingbam ba ngi bam. Namar ngim tip, ïoh ki la dei ki jingbam kiba la kñia ki blei thaw. Namar kata haba ngim tip, kam lei lei haba ngi duwai ha U Trai, U Trai u ïada. Hynrei ki khun Israel ki la tip, u Balaam u la pynlong pat ïa ki khun Israel ban bam ïa kine ki jingbam ba la kñia ki blei thaw. Ba la tip pleng ba kine ki la kñia blei thaw. Bad pynlong ïa ki khun Israel ba la shah teh shah khum, bad kim lah shuh ban lait. Ki long kiba dkoh, ki long kiba ana, ki long kiba tlot ïa ka ban shakri ïa U Trai, ba la shah khum ki ksuid ïa ki blei thaw. Namar kata keiñ U Blei u hukum bad U Jisu u ong ba nga isih ïa kata ka jinghikai jong u Balaam. Ki don ruh katto katne kiba ngeit ha ka jinghikai jong ki Nikolaita, kumba ngi la batai bad la ai ka khubor mynnin ha ka balang Smyrna. U Blei un kyrkhu ïa nga bad ïa phi. Nga mut ban ong ha ka balang hapoh Ephesus. U Blei un kyrkhu ïa nga bad ïa phi lyngba kane ka khubor kaba lyngkot. Ai ba kan long ka jingkyrkhu ïa nga bad ïa phi. Wat lyngba ka long ka khubor kaba lyngkot, hynrei ka ktien U Blei ka long kaba don bor. To U Blei un tyngshaiñ la ka jong ka khmat haba nga bad ïa phi lyngba ine i khubor. Namar ka kyrteng ka jong u. Amen. Lashai ngin sa wan pat ha kawei ka khubor kaba lyngkot. U Blei un kyrkhu.